Ka sngi U Trai Paskha kaba hynriew ka dei ruh ka sngi ban pynkhreh ïa ka jingwan hiar jong U Mynsiem Bakhuid. Ki jingpule kaba ma ngi ïohsngew mynta ka sngi na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 8, ka dkhot 5 haduh 8, 14 haduh 17, ka Salm 61, ka shithi banyngkong jong u Petrus, ka lynnong kaba 3, ka dkhot 15 haduh 18, na ka Gospel jong u Ïoannis, ka lynnong 14 haduh 15 haduh 21. Kine ki lai tylli ki jingpule, kumjuh ruh bad ka Salm, kaba ïarap ïa ngi ban pynpuson ïa kata ka bor kaba U Blei u la ai kyrpang ïa ngi iwei pa iwei. Ha ka jingpule kaba nyngkong, Ki Kam jong ki Apostol, kaba kren ha ngi kumno ba ki apostol ki la leit shaduh ka ri Samaria ban ïalap ïa ka khubor babha, ban pyndep ïa kata kaba U Jisu u ong shuwa ban kiew sha bneng, to leit sha satlak pyrthei, sha ki ri Judia, sha Samaria, ban ïalap ïa ka khubor babha. Dei hangta kein ki apostol ki pynurlong, ki pyndep shisha ïa kaba U Jisu u kwah ïa ki ban ïalap ïa ka khubor babha khatshaba ki leit. Dei ha kane ka por ruh kaba ma ki ki kwah ban ai ïa ka sakramen jingpyneh rngiew ne ïa ka sakramen jong ka jingpynskhem. Dei ha kata ka por ki la khot ïa u Petrus ba un ai ïa ki ïa U Mynsiem Bakhuid. Namar dei tang u Petrus uba la thung da U Trai Jisu, ba long uta u khlieh duh jong ka Balang Katholik, ba u don kata ka bor ban pynkup ha ki hynmen ki para ïa U Mynsiem Bakhuid. Te dei na kata ka daw kein haduh mynta mynne ki bishop ki ju ai ïa ka sakramen jingpynskhem. Namar ka dei ka jinghikai jong ka Balang kaba U Jisu hi u la hikai. Te dei ki bishop kiba ju ai ka sakramen jong ka jingpynskhem ne jong ka sakramen jingpyneh rngiew ïa ki khun samla ban pynlong ïa ki kita ki shipai jong U Khrist. Ban long kita ki shipai jong U Khrist kiba dap pura bad kiba lah ban sakhi ïa U Khrist khatshaba ki leit. Te dei hangta kein ha ka jingpule kaba ar kaba ma ngi ïohsngew na ka shithi jong u Petrus, ka lynnong kaba nyngkong, ka lynnong kaba 3, ka dkhot 15 haduh 18, kaba batai ïa ngi shaphang ka daw jong ka jingkyrmen. Ka daw jong ka jingkyrmen ka dei kaba ma ngi ngi dei ban long ki shipai kiba shlur, kita ki synran jong U Jisu kiba ïeng sakhi ïa U Jisu da ki kam kiba bha ki jong ngi. Ngi dei wat la ngi shah kren beiñ, wat la ngi hap ban shah bun ki jingshitom, hynrei haba ma ngi ngi shah ïa kine ki jingshitom ha kaba ma ngi ngi leh ki kam kiba bha, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa ngi. U Blei u pyni ïa ngi kata ka lynti ba ngin ïeng sakhi ïa u haduh kaba kut ka jingim ka jong ngi. Ka gospel kaba ma ngi ngi ïohsngew pat mynta ka sngi na u Ïoannis ka lynnong kaba 14, ka dkhot 15 haduh 21, kaba ma ngi ngi hap ban puson bha ïa lai tylli ki mat kiba ma nga nga kwah ban ai phi ha kane ka por. Kaba nyngkong, ka bor jong ka jingïeit. U Jisu u kren ha ka gospel mynta ka sngi, lada phi ïeit ïa nga, to sumar ïa ki hukum jong nga. Kat kaba u pdiang ïa ki hukum jong nga bad ba u kohnguh ïa ki, u dei uta uba ïeit ïa nga. U Kpa jong nga un ïeit ïa uta uba ïeit ïa nga, nga ruh ngan ïeit ïa u, bad ngan pynpaw ïa lade ha u. Kane kein kata ka dei ka jingïeit kaba U Jisu u don ha ngi kein. Ka bor kaba wan na u. Lada ma ngi ngi ïeit ïa U Blei, ngi dei ruh ban ïeit ïa u para marjan. Bad haba ma ngi ngi leh, ngi don, ngi ïeit iwei ïa iwei pat, ngi kohnguh ïa ki hukum jong U Jisu ba ong, to ïa ïeit iwei ïa iwei pat. Ha kane ka por kaba ma phi ne ma ngi baroh ngi don ha ïing ha sem, ngi shong lang ha ïing ha sem. I mei i ïeit ïa i pa, i pa i ïeit ïa i mei. Ki kmie ki kpa ki ïeit ïa la ki jong ki khun ki kti, ki khun ki kti ruh ki ïeit ïa la ki jong ki kmie ki kpa. Ki pyni shisha kata ka nuksa kaba bha kaba U Jisu u la hikai, to ïa ïeit iwei ïa iwei pat. Bad haba phi ïeit iwei ïa iwei pat, U Jisu u ong, u Kpa jong nga ruh u ïeit ïa phi. Kumba u ïeit ïa nga, nga ruh ngan ïeit ïa phi. Kata ka dei ka jingïajan hapdeng U Blei U Kpa, U Blei U Khun. Kata ka jingïadei jong ki ba ka pynurlong sha ha ka ïing ka sem Khristan jong ngi ha kane ka por mynta eh. Ha kaba ma ngi baroh ngi don ha la ka jong ka ïing ka sem, ngi duwai ha ïing sha ïing ka sem ba ngin pyni kata ka jingïeit, ngin pyni kata ka jingïaburom iwei ïa iwei pat. Kaba ar, ka mat kaba ar ka dei u briew uba dap da ka jingïeit. U briew uba dap da ka jingïeit. Kaba U Jisu hi u ong ha gospel mynta ka sngi, nga pan na U Kpa bad un ai ïa phi uwei pat u nongpyntngen, U Mynsiem ka jingshisha, uban ïaid sah bad phi junom. Ka pyrthei kam lah ban pdiang ïa u, namar ba kam lah ban ïohi ïa u ne ban ithuh ïa u. Hynrei phi te phi ithuh ïa u, namar u ïaid sah bad phi bad u shong ha phi. Kane ka dei kata kaba ma nga nga ong kumno, u briew uba dap da ka jingïeit um kwah ban ïeh ïa ngi marwei ha kane ka pyrthei. U Jisu u ong, ngan phah ïa phi ïa U Mynsiem jong nga. Ngan pan na U Blei U Kpa sha ban phah ïa U Mynsiem Bakhuid sha kane ka pyrthei. Ba un long uta u nongpyntngen, u long uta u nongai bor, u long uta u nongpynkhuid nongpynsuba, u long uta u nongsharai, u long uta u nongsynran, u long uta u ban bsa ban pyntiap, u ban ai bor shisha ïa ngi ha ka jingim jong ngi, ha ka jingïaid lynti jong ngi man la ka sngi. Kine ki dei ki ktien kiba U Jisu u ïeit shisha ïa ngi haduh katta, kata u dei u briew uba dap da ka jingïeit. Um kwah ïa ngi ban ïeh khunswet, hynrei u kwah ïa ngi kein ban long kum ma u. Kata u phah ïa U Mynsiem Bakhuid sha kane ka pyrthei ban don ryngkat bad ngi. U briew ubym ju pyrkhat tang ïa lade, hynrei u briew uba pyrkhat ïa kiwei. Ngi ruh ko hynmen ko para bad ïa, ngi dei ban pyrkhat ïa kiwei. Ngi dei ban kyrshan lem ïa kiwei. Ngi dei ban ïeit ïa kiwei. Ym dei ba ngin isih iwei iwei pat. Hynrei ngin burom iwei iwei pat. Ngin kyrshan lem iwei iwei pat. Ngin kdup lem kyrpang eh ïa kito ki bym don ba lah ban ïoh jingïarap nangno nangno. Ma ngi dei ban kloi ban ïarap lem ïa kiwei. Te kane ka pyrthei baroh kawei mynta ka sngi, kane ka por phi tip kumno, ba kumno kiba don ba em ki kloi ban ïarap lem ïa kito kiba duk kiba rangli. Kiba ym don ban ïoh jingbam ruh. Hynrei ka kloi ban ïarap iwei iwei pat. Kane kaba ma ngi dei ban long kum kita ki Khristan kiba dap da ka jingïeit ïa kiwei. Kaba lai, ka mat kaba lai kaba ma nga kwah ban ong, ka jingpynshisha jong ka jingïeit jong U Blei. Ka jingpynshisha kaba U Jisu shisha mynta ka sngi u kwah ban pynshisha ïa ngi, u ong kumno, ngan ym ïehnoh khunswet ïa phi, ngan sa wan biang sha phi. Sa tang shipor ka pyrthei kan ym ïohi shuh ïa nga. Hynrei phi te phin ïohi ïa nga, bad namar ba nga im, phi ruh phin im. Ynda ka poi kata ka sngi, phi sa tip ba nga long ha U Kpa, bad phi long ha nga, thik kumba nga long ha phi. Kane biang ka pyni shisha ïa kata ka jingïeit kaba U Jisu u kwah ban pynshisha shuh shuh ïa ngi. Ba u ong kumno, ngan ym ïehnoh khunswet ïa phi lano lano ruh. Mynshem Taïew u ong, wat ju khuslai, wat ju sangnud, ngan don ryngkat bad phi. Mynta ka sngi ba u ong kumno, ngan ym ïehnoh khunswet ïa phi lano lano ruh. Wat lada nga leit mynta, ngan pynkhreh ïa ka jaka jong phi. Ba hadien kata ngan sa wan biang ban pyntngen ïa phi, ban ai bor ïa phi. Nga ïaid ryngkat bad phi, nga don ryngkat bad phi. Ko hynmen ko para bad, ki kyntien kiba sngewtynnat ka ktien jong U Blei mynta ka sngi ka ai ïa ngi te. Kam pang ïa kane ka por jong ka jingïaleh. U Blei um ju ïeh khunswet ïa ngi lano lano ruh. Hooid, bun ki jingtynjuh, bun ki jingïaleh ha kane ka jingim jong ngi, kyrpang u ksuid kumno u kwah ban pynshoi ïa ngi, kumno u kwah ban pynduh jingkyrmen ïa ngi. Kyrpang eh ha kaba u kwah shisha ban pynjot ïa U Mynsiem Bakhuid, ban pynduh pyndam ïa U Mynsiem Bakhuid, hynrei u ksuid lano lano um nym lah ban leh kata. Ma U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid ki don ryngkat bad ngi. Ki synran bad ngi, ki ai bor ïa ngi, ngim ju dei ban tieng. Ïaid shakhmat ko hynmen ko para. Ïaid shakhmat. Im ha ka jingduwai. Im ha ka jingduwai ba phin ïajan bad U Blei. Pule ïa ka ktien jong U Blei. Kumba nga ju ong barabor, khamtam ha kine ki sngi ki Kam jong ki Apostol, kumba ki apostol ki ïa mad ïa ka jingim jong ki haba U Blei u don ryngkat bad ki. Kumno ki Khristan banyngkong, kumno bun ki jingeh, ki jingshah shitom, ki jingshah pynshitom, ha ki kham tieng, ma ki tip U Blei u don ryngkat bad ngi. Ha kane ka juk, kane ka por jong ngi ruh phi tip hi, bun ki jingïatynjuh kiba bun ha kane ka pyrthei. Hynrei ngim dei ban duh jingkyrmen. Shaniah ha U Blei. Aiti lut ïa lade ha U Blei. U Blei sha un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Un ai bor ai sor ïa phi. U don ryngkat bad phi. Te kaba khatduh kaba ma nga kwah ban ong ïa phi, u bnai Jymmang, u bnai jong ka Maria Theisotti, u bnai kaba ma ngi ngi duwai ha u Rosary bakhuid. Ngi duwai ïa ka jingduwai jingisynei jong U Blei. To sa ngin smat sha ka jingduwai Rosary, ngin smat sha ka jingduwai jingisynei jong U Blei, ngin jan bad ka kmie bneng, ngin duwan bad kane ka Dohnud Blei kaba dap da ka jingisynei, ba ngim ju dei ban duh jingkyrmen, ngin ïaid shakhmat. U Blei u don ryngkat bad ngi. U Blei u don ryngkat bad phi. Nga duwai barabor na ka bynta jong phi, nga tyrwa Mass na ka bynta jong phi iwei pa iwei, ai ba ka jingïeit jong U Jisu kan dap miar ha ka jingim jong phi iwei pa iwei. Ba kumjuh ruh ma phi ruh phi dei ban ïeit iwei ïa iwei pat. Ïeit shi ïing shi sem. I mei i ïeit i pa, i pa i ïeit i mei. I pa i mei i ïeit ïa la ki jong ki khun ki kti, ki khun ki kti ki ïeit ïa i mei i pa. Ki hynmen ki ïeit ïa la ki jong ki para, ki para ki ïeit ïa la ki jong ki hynmen. Dei hangne kein phi pyni ne phi ïeng sakhi ïa ka hukum kaba U Jisu u ong, to ïeit iwei iwei pat. Ba haba u Nongpyntngen u Mynsiem Bakhuid u wan, un pyndap shuh shuh ïa kata ka jingïeit jong U Blei ha phi. Duwai ha u Mynsiem Bakhuid kine ki sngi, sdang ïa ka novena ha kine ki sngi ban pynkhreh ïa ka jingwan jong u Mynsiem Bakhuid, ba un pyndap miar shisha ïa ka jingim jong ngi. Pule ïa ka ktien ka jong U Blei kyrpang eh na ki Kam jong ki Apostol, ba kumjuh ka Gospel jong u Ïoannis ha kine ki sngi, ba ïarap shisha ban pynsngewthuh shuh shuh ïa ngi ïa ka jingïeit jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun, bad U Blei U Mynsiem Bakhuid. Ba kane ka Trinity kein kaba pynlong kawei ruh ïa ka ïing ka sem, ha kaba ka kmie bneng pat ka kdup ka piam ïa ngi ha ka jingkup ba ïar ka jong ka. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh.